Ka Synod Higher Secondary School Shillong manda ka senam ru ka lek bah ka result juga exam SSLC ha ka pak layo altli ki position ka benengkang layo ka basifau ta isa bela maulong madui pat ide ida kelang est one sweat marwen ibayo ka position ka bakat nyau ba jangan ka result ki kena school ka dap da ka jingkmen bakila pulang ka jinga syat ya kemen hapa plau jong school bat ka e ka jingwa ka bakishat kong deng kong na ha upra